Kitra jaka lem ki nong shong shnong na ki pratali ki shnong ki baha bapo ke elaka sat pator har ringkat ki MDC na Giant Hills Autonomous District Council GHADC katau ba meddling M swear na War East ubade executive member ba jam saprang po tam MDC na War Central haka ar pulai tri ukula lengkot arajar punrio kila hiar ban jurep ya ki jaka bat ki brikwai ki bala jenrat dusman na ka NBCC ka company ka bapentrai ya ka jingsna jingker khapot kari India Bangladesh na Jalia Khola Shakam Singh haki benta ka than Muktapur West Giant Hills District Kalami ka jingkli mano ba INOC ya ka company ban penjat ya ki dengkwai bat menno la sarjamin ban penyat surak lengba ki brikwai kataru klam kino ki jing menjur pat ba Kitra jaka kila penpau ka jing bitar halor ka jing syak kernyam jubor ki jaka rap kwai rap tempo jongki hakate ka company klam dia kran ya khana ne jing kerjok tien Laong baka pensuba baka don AA halendat kum ka jing sok boj bat no re bat no na ka benta ban mentoy shimat mano re mano bat ki try brikwai ki penpau Bekim salia ban ya snam lada kate ka company kam sange ban thom ya ki jaka bat lada penbet ya ki genram Shu laong baka company kaya le ban kier haka bakier ya ki jaka bolong sawa bat ka kwa ban kam yo nong namar lada yat kat kum ka storjamin kan hapsna ar ne lightly ki jingking bat kumta ka kwa ban penduna jinglot ka balong pat kum ka jingdu ai ka jaka Haga jingjurep la 1 poi uba GH Pasa u additional deputy commissioner ka West Giant Hills District nalor ki bor sipai BSF I kwa iwan to em kam jing ya sao so sa ite yo pi de ya kelam gedang tenin ongi up chwa yo disi yo ya penbat chwa ya kiti jing yo disi dang tenin de ongi yang chwa yo ya penbat chwa ya gini gijing to gini ki thau dang em ha pedang kiti kelam ha pedang ikan rum penram te ongi yang yo ya penbat chwa man de ya penbat to yo uyo wan se yo ya perkhat se kapon penlai ke segelutis se ile na yo pila de lek bat ki kam ni la de thom bat ki de ka bor mo ki kam ong ki wuim ke sarkar to ke be sarkar itu ka wabiang nadang sedang ki ini kinong ki sarkar to ki wada biang hadong sa I itu la do ini to do isa tabut ila dale bor bat ki ini dang dang em I sang so isa sang so ke sarkar le man ke sarkar le em kamu sang so sai yo kam won mo kam kat ni sa you was how you kita ki pak sam how yak em ti biga I will assure, not due to authority, I will assure due to my experience. Due to experience, you may visit that place where the fence are erected. Nobody affected their farming. Nobody affected. They are farming. They are in conclusion, the whole of India, the fencing is done. Pakistan, even China. Even we are. But here also, all the district, all the fencing has been done. East India Hill we have completed, East Kasiev we have completed, South Karu Hills, everything we have completed. Even only this portion is left. That's what. Even Indian government also want to. No, tomorrow government may give us more pressure and by force they may erect the fence. That is what. Even Indian government also want to go ahead of fence and cultivate their land. We are under We don't. How long have you been here? We don't left any land to uncultivated ahead of fence. We don't land because that land is part of India. I understand everything. We understand everything clearly. How long have you been here, sir? I here only for 3 or 4 months before. 3-4 months. How many times have you traveled all this area? And Many times. And how much have you After understand coming the here, geography I of this visited area? many times. How far have you understand the geography of this area? And then how can you compare And this you area with Punjab and Haryana? No, we are just I am saying. not only saying Punjab and Haryana. I am saying here only. No, Here listen to my only. argument also. You have your own argument. Listen to my argument Yes, also. please, Okay. please. So, our concern is that our livelihood, because the entire livelihood depends on this battlefield field. Okay, fine. If the government wants to do the border fencing, fine, you can go ahead. But our simple request is that please ensure also that not much of our land should be affected. Yes, Okay. definitely. Now, is this 150 yen? Yes, This road is 150 yen. yes. How can you say?
No, no. Let's do the measurement. No. Where is the 0 point? That only for approach road. Gentlemen, that is only for approach road. Not we are not going to erect here. As per the word from the tongue, approach road. as per the word from the tongue of DC yesterday, he said this road is for fencing. No. This road not for fencing. This is for fencing, he said. No, it's Please clear. ask the DC. No, Ask the it's DC why. clear. Sebut kabo orang duduk ia jingim sah. Itu sah. Dah hajrong itu ada. Nagaliang yung iginong samprong ini ginong ki ini. Iya kawalek iya ini kam. Kawan lek iya ini kam ang iya kebantagan itu roh. But iginong samprong ginong ki ini MTB. Kata kejingnya tunok ham iginong samprong no. Kata kawan itu. Orang lah ya kelamil ni ya penbaik ya perhat ikam buat sah. Itu na. Ang perhat iwan jing i tewapan ke sarkar mo. Kadao ke jingwan jongi naga menega sin sekene ke jaka haka bayade bat ke jing pentrai naga bataga naga surah naga batta bakin le ya kane ka fencing tan naga liang jongi gi nong song senong bat ki nong yalam jong ke senong bat ki nong kumju haju ke por ngalong kum ucerman jong ka sing prai senong ngidap daga jing seng lenga haka bayade bat kane ke jing pentrai naga bataga naga surok ka ban kin le fencing te kumbaji amne hak jing ya don lang ki prarang ba pat kumjuk jing ya don lang ki MDC baro arngut naka thany war is bat naka war central kilawan menne bat kila rangkat bat u EDC jongga west jantia u GH pasa kila sakhi menne ya ga jing bombyang hagar kom pentheu ya ga neka measurement kaba ya dei bat ke jing le naka banta ka neka fencing bat menta ka sing la ya theo hagujuk kapor ngela theo manne bat ngela yo I ya ka jingduna te mut nagaliang jongi ginong song senang bat kitrai jaka ngi parsa jur holor gane te sagawai pat kaba kham kongsan hakaba ya de bat kini ge jaka nagaliang jongi ngingim don jingtip bat ngim yo jingtip haga bakin pentrai bat pentrai ya gane ga jaka sini te nagaliang jongi kum ki trai jaka kinong trai barok khoj kiba nasa negatan ni persa juria kejingle jong ke sarkar hakabaya debat kene namar haduk menta nagaliang jong ke sarkar kam ai keno kejing tip sengi kinong song senang To pila pi mut banong ba ka jing pentrai ya kane ka surok kalong persa ya ka mon ba ka jing tip jong pi kitra jaka ne kum. ha kejing pentrai jong ki ya kene ke surok kemut klaim kejing tip jong kitra jaka bat kinong song senang kumju ginong yalam jong kene kathan baro nakaliang jongki ngila persyang ban kali gi NBCC te nakaliang jongki NBCC ki ong kila yo order now DC hakabayadi bat kete ke jakah hangte ka badonu pilar number u khatlai spa we ke jingtheu hangto ke jakah ka bot la palat ya kata ka hispa san pheuyat kat kum ke jinglej pej jongi bat ke jinglej jongok jongi menne rangkat bat u MDC rangkat bat u EDC rangkat bat ki pajba ginong sensar rangkat bat ki trai jaka ngila yo I ketu jaka bat ngila la don ngila persyang ban theo manne kat kum ke jing theo ke jong ki pat ke jing persyang ke jong ki ban penyat ya uneu sorok kemut la tam daki ar kilometer sini kemut halor kane nakaliang jong ki trai jaka bat kinong yalam jong ke dekat ni persak jur halor kane Kaya ka daw ka ba kini ki NBCC ki ai balai bagi haban yai palat ya kata ka sispa san thoyat ngila persyang ban Ukraine bat ke NBCC nagadaw kejing ketu kejakah tu kalong kaba kham kedor kila ong ki sem jing ban yat kat kum kata ka sispa san pheuyat yat bat namar badon artat ketu kawa tu ndre ha kejing yo I jengi bat ha kejing le jengok jengi menne ngila pentheu daw telai nang tu kata sispa san pheuyat na utu men pilar temut kadang jengai kene ka kat kum kata ka jing yo I jengi nagaliang kejongi ngi kerpat ya ka sarkar bahkan le ya gane gari survey hangne rangkat bat ki rangba senong ki badai pej na sini kathany bat kumju ki trai jaka katai ka khatlai spa wero ngi kerpat jur ya ka sarkar bahkan yat kat kum kata ka ki kendon ki any ki ba ka de ban yat ka ba khaddu ngi dawana ka sarkar ba kat bompat bej kini kijing ya penbej jengi ngi kerpat jur ya ka sarkar bahkan sengek swa kenang bangin yo ban penbej swa onda la de penbej nagaliang ki pajba ni manjur ya gane ka
jinglek kene ke surok bat ngi manjur hiya kata jinglek ke fencing ro andre nagal yang kitrai jaka bat nagal yang gi rongba jong kene kasany ngi kuak bandon kata ke jingnya keren bat ke jingya penbej kenang ba kan nami kene pano ke jing kulmar Baro kini ki jaga kin penhablut ya ki siapa Bangladesh. Kimut ban penia ya ka fencing nang ne nang kini kitrai lom. Penia ta de ko sorok bar kumjo ya ka fencing. Kal bah jing sisa kide ban ker nado nang tai. Kide ban ker nado nang ne. Handai nak benta bakin mantoy maki kin ker nasane. Kabamut baro kini ki jaga kin hablut siapa Bangladesh. Kita ki beri kuai pe kita kede golonong kena kede golonong hang ne. Dan arlai teliki beri kuai untuk kita sesok bah jangki pai ba te yakini ki jaka namar bale ban kerna dak nan siliang kin hab cuba justi siapa Bangladesh beyond the fencing mana ban kit klik ya kata tang nak benta ban yo nong ki company du nong pai ba yap jaru kam lele Nakaliang uba jam sa prang po tam ulaong bahadian belati company yakini kakam las ngoto ba iman kala don kajing penbej sop hapdeng udoloi ringkat ki katu kaningut ki court executive committee ke ilaka Sat Pator. Ulaong bau doloi ulakam genti ya baro ki jaka bat beri kuai bala long try da ki pajba bat kumta ula ai jingbet mau ya ka sorkar lingba ka office deputy commissioner ringkat ke NBCC ban yat chakmat ya ka jingsna ya ka ni ka surak bale kut ba baro ka bailot ksan kan lech ka ilaka bat kumta ki try jaka kindu no ya ka hok ka benta jongki. Nakaliang ka jangaru ka jingwan jingi mantakasi kalong ya kaban ya snak tilang bat kini ki prateli ki sinong kumjo ki try jaka ki nong sang sang sakane ka thaing ki padon ya kini ki prikwai ki jaka rep ki jaka riang ki jangki ki ba ha ka jing sem jengi kaladan ka jing persyang ya kaban ya lai ya kamon bat ka jing monjor ki jangki kamtam ki jing ade bat ki ne ki jaka ki puta hakaba kaladan ka jing thung kembangi tiplang bakan yai ka ne ka border fencing te meneng ilayo ya kaban yawan pailang ne rengkat teduk kinang yalam jing ini ki prasnong ki rang ba snong jing ne jaka ki tra jaka rengkat kemju ki para MDC bat kemju u ADC harengkat kini ki sipai BSF nang ta bat kemju kini ki badai ke company NBCC ke pentrai ya kaneka border fencing bat ke bangi ngilap kalong ba andang ngilap poy kaneka jaka ngilap da cisha ba kaladon kajing persyang ya kaban penia syakmat ya kajing sna ya kataka approach road na kataka surok kaban pensuk eki bakin penpoy ya kitiar kitar na kabanta kaneka fencing kajengki te ni dap da kajing lengok kumalong dai rang ba syang jang kasan khat menne sibun ban yo i ya kajing persyang ya kaban yai syakmat ha kajing pentrai ya no surok abangi la persyang ya kaban pacing tip ngi ngolongo ba mano ba aibor yaki baki kinsna ya kaneka surok mano ba ayaki ya ka NOC tengna kaliang jongga district administration nakaliang jong kini ki company ru kimla ban ai ngi cebab ka basai sipang ki ong ba ai da kumtu sipang ong ba ai da kumtu te akat ba kajing syapat kalong ba mangipat ki traja ka hang ne ngim don jing tip AA ya kane kajing temu jengki ban sna yo no surok lang ba ki brikwai ki bri tempeu ki jengi tengi kwa ya kaban bo da kajing pensai ka basai kedar ba ngirung ide kinong sang snang jong gari India kilang kinong sang snang ki badon ni kajing ki klik kum bolang lem ki waipat te ngisngot ho ya kata kajing singai kana kata national security hapo kari kajing ba ngirung ikwa e balikin pendap ya kene ka border fencing kaban pelai ngi nasibun kijing sya penthot penwit hakini kinong sang snang jong gari Bangladesh ki bana ka por gewan ban penthot ban penwit ngi bantu ya ki prikwai ki priso bat kumta terter hanrei wat la kataro ngisngopat ba ki prikwai ki priso rene kata ka kamai ka kaji jengi lang bagi cakarep cakarang makiru kidon ka kaju kajing long yarengkat berkata ka national security kamur ka national security bat ka livelihood jengi kelong equally important te ni singo nomor kata ba ka sarkar kade ban sngap kade ban sha skor ya kini kijing ut kijing nam jengi nama kide ki basong nia ki basong nong rim meneng ila da ban ya nalor ka bangi pe ikene ka approach road ila da ban pe ru ikwe pat kijaka hakabang ila i badaki daki ar lai kilometer kajaka kadai bansu penyai be yaka chapo shalandet jongka fencing depan care teke kadau kadba kajing siapat karkung kajing ajing tip jingi ka sarkar ko ang ban care nau sispa san phauyan na umeng pilar hado sispa san phauyan kin care ya fencing handai andang ila lapan menne kalong hado ar kilometer yin saya pen EP lang bagi video pin saya i ya kataka jingisha bat kalong ke bas ngau thamula hado kata ban tip andangi kali neki NBCC
ya ka ka daw bale baki mla ya ka ban kiar nau shispa san phoyan te ga bat na ki pensionong rim ya kata ka jingker ka jangki hana ki ong namar balada ki yak kum ga shispa san phoyan kin do nong kalon ra ka jing runok ka bakraw ya kana ka company namar ki haban shna hadu ar lai tli ki jingking tengi ong ki menno pile ya ka sorwe ki ong ngina do kita ki stem ki ba menshwa tengi ong ki bale menshwa phim le sa ya ka feasibility survey bapin la bapin shem ya kita ki jing ki bapin sia kendo rai menta anda pile ban shim ya kontrak pan pi sawan ra kita ki jing ki jong pi batang na ka menta ya ban nombo jing ban yo pen yo nong ya company pinbo jing kelapan mengi menta ing ki pai ba kamla ban long ka ba shong ni hat ingis ngau te ka jing dawa jing ka long ba lada kadai bansna shipotli ki jingking ro dai ban yai bai kat kum ka kendon ka balbo da ka sarkar bat ngi na mai ailat da lele ya kan ka company bakan ya kat bakum kamon ka jongka te ha ka bapun kot nga ngaseu ya ka ban bo ya ka jing pensai ka basai kadar bakata kalong ba na ka banta jong ne ka approach road ngi kwa ban bo ya ka jing keli Shaki Board District Administration mano ba ai bor ya ka district administration bat kumju ya kene ka company bakin snya ya kene ka approach road ka jangki kabar kalong ngikwa bantip mano bawan rong hapo ki brikwai briso ki jangi bat mano ki wan le ya ka sarwe namar ngi ki traja ka ngim yo jingtip hado menta hawa ngi shubna nang ne nang tai bakadon ka sarwe hendrai mangi pa ki traja ka kirang ba shnong ki sakhi kata kim yo jingtip ai kabalai pan mano bawan ai alignment yaki ban mano bale ai ya ke report sha audisi kat ku mujing song tho jengi audisi usuyo ya ke report mano bale ai report o bade ban le kumta ban le kumta claim dapan song nong rim claim dapan song nia ngas ngosi ban ong ngihap hato ngila ban kena bade ke officer ke le thok ban ai ya ke report ka ba thok show audisi audisi por kai ka sakar India kawai pat ke jingkeli kalong ba mano ki ban le ya ke assessment hang ne ban lap kana teli ki try kwai ki ban sha pom ki ban sha ot ki ban sha penduk nang ne bat ke karai nang ta ke jing mi nak banta kita ki beri kwai beri sok jing ki kita riding kwai ki ban sha ot ki ban sha pom ke ka sinjam ka bakasor ka kan le nak banta ki bakom kita ini ngau ya ka ban ong ro balai bakane ka company kamla ban shna ya ka haga shispa san phoyan bat ni dawajur ba dai ban le biang ya ka sorwe sin pat komol ong menne dak ni kirang ba shnang haka jendol kat baro pratli kisnong kirang ba shnong kide bandon kinong yalam jeng kine ki kena ka association kine ki prasang ro kide bandon kitra jaka kide bandon baro ki ba involve kide bandon ngin le biang ya ka reservation bat kalpa ka survey kampat tikna ngidawa bade ban sange murder ya ka jing pensna ya kene ka border fencing bat kumju ya kene ka approach road dai ban sange no season don kat bangim pala ban penbai ya ka bakum kata ni kwaro ban bu ya ka jing pasong to ka ba syai ba ngingim kwa ya ka pisah wat penbik yang ida kata ke compensation pas ngabharu wat lei tenru wat nang ne nang tai papin pentame ya ki breu ki jangi da ki compensation ki jang phingi tip ha ya ki bui po jang ka sarkar ya ka bui po jang ki company walai penbik ngim dan kam ya ki pisah dari ka bangi dawa kalong ya ka hok lang try ka jangi ngim kwa bando ya ka hok lang try jangi katu snam katu post snam lagi spa snam ngila imjanta nang ne kata ka klur kam don dor ladang idu ya ka ne ka hok jangi halor ka ne ka khendau ka siap namar hangi ka khendau ka dei ka jing im ngilado ya ka khendau ngilado ya ka jing im bangin ong da ka basai balada ka sarkar ka persang ban thom da ka bor ngiro ngin pen i ya ka bor ka jangi ban ngim ban se wat ban lei ban yakhun da ka lenti jong ka aing dan lewat hadu uput bangin ya snam ro ngim dan jing salia namar ngin dei ban sngotho balada ngido ya gine jaka jangi ngilada biap lepa tekam ban toy ka bahangi bangin yap halor ka hok jangi ban ya ka bangin im kum gimrau hagari la jong gajongi ka kubor hi ka basai Shaki Board sarkar ki bade ban kmi nando ka district administration ki board sarkar ki bahalor sedu ka sarkar India bakata kalong ba ni ngikwa ya ka banyo ya ka hok lontra jingi ban penne ing lontra jingi halor ki neki jaka ki puta ki jongi te kano ka karai nang ne sakmat ka baka sarkar gade ban shim gade ban yai da ka jing monjur lang da ka jing tip lang jingi ki wai pe ki trajakar hapo jong ki neki prasnang da ka jing tip jong ki dar bar snang da ka jing tip jong ki bar snang da ka jing tip jong ka ne ka seng jong ki neki prasnang lai nang ta inam la ban pedang ya ki wai pat ki bor ki batmu ya ka ban le da kum wai pat da ka baar ka long ba ni dawa ya ka sarkar ba ya ka border fencing dei ban le ya ka
katkum kataka norms kabala dep manjur manchwa kidon ki international norms kibala dep manjur te lada ka sarkar tang namar ba kine ki kindu nang bansna atli ki jingking kan ya isyakma hadu ar kilometer bansna te kadon jinge ayu nakata sispa sanpau bahkan pa sedin sispa lenda duna ya kataro ngi soban ong ba lada long hi kabala ba ka sarkar kade ya kaban penbai shwa ya uput ya usam bat kane ka bagari Bangladesh bat hadinang ta de ban ya isyakmat ya ka border fencing namar kumbang long menne ngi kwa ba ki ai ke baro ki de ban wan daga jinga songtho jingmut ngi kwa ya ka jingsuk ngi don kamro ya ka jingsong tho lem jong ka sarkar na ka banta jingi komki paiba Uba Medling M Square ulaong ba komu executive member uram sha ya kani ka jingle don bor but unom mailat baki jaka kinsha thom bat sha jenrat jubor haka company te halor kene ka jing Krishna ya kene ka absolut te na liang janga kumu lokal MDC ngalawan page le jong hikmat pai ka jing page meneng le isya ya ka jing baklah kam theo kumwa na ka chispa sam theuyat kat kum ga nom jong ka sarkar rei i habang i theo palat ya kata ni la persang bani kren ya kene ka kam te ni kerpat ya ka sarkar hi brok we panam amde hi ban le bor thambor ya kano ka benta ka ba upai ba ne menjo ta halor kene ka benta na nakaliang janga nakwa ba kat bampan bek kene ka jing ka theu yo wa te nakwa ba kene ka jing petre ya kene ka surok kan sange swa sport Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya